ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ukartong jong kakhon hanyotrep National Awakening Movement uba Ezron Marwen haka praterik ubna risau arajar arpuway ula thep kerteng na gabenta banya khonye ke election shiteng samay na maurang keneng constituency kaban salong haka laipoterik ubna risau arajar arpuway nalor uba Ezron ki don pat sa arngut ki kertong ki bala thep kerteng hagani ka jo kasngi ki balami banya khun kum ki independent na maurang keneng constituency ya ki bala thep kerteng kum uba arbiang kam kharso mat bat uba Norbert Merbo Ini fikir anda mah, kami proposal kredit mulai. Ada yang nak buat, tak mana, tidak lebih apa. Kena halang pasnya. I, Norbert Marbo, having been nominated as a candidate to fill the seat in the 13th Mauritanian Legislative Assembly, do swear in the name of God, affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kepada kong kelong ba genlet supaya ba ban pendep swa ya ke kiba u MLA balaklan no balongkum porlok ya ki thong ki balabu lani kibat balabu ban pendep nomor hakani ke klan da chui kala sa kut siteng kadai ka burom bat kadai hiru ban longkum ta ban but dien chai ki balabu ahmad ban pendep kita bat ke ba san kalong begin yo ek cing sensar khadar bkhoj ngini trailang bot paiba ngini don bentalang bot kacensar khadar kacing trai kan long ka bkhoj ka basuba ha ka ju ka poru ngasko banong ni bot penpau ba ngiloi hapo ka constituency jungi kilabon ki panang bastat ki khna samla khna puli manlok sdem ki pas ngidon kam du bagin wan chakmat ban perskowi ka sarkar lane hakanu korkom kaba ngidei banla ban create employment hakani ka jilla jungi namar kani kadlat ban aikam ajam kalong ka bakong san hadu kata namar ki babun ki balanang la start hapo ka constituency jungi ki la shushong kumtu ki do ka jengkerben shano kalawai ka jungki ken perkhat shano kinya shano kinyeng hakajo ka poru ken perkhat kumno ken sedang banya ban hak jengkem cuki lese ladai kepor bagi hab bandon family lada kekam kejam kimbiang bat kejinang cung start cuki keladon tikini kini thong ki bahmat do bat sibon kidon sibon ki ba ngidon ban pensko bat ban ong hakmat pai ba lese kani kapate kata ka bagi hab bani campaign bani krendot ibro ki hakani kepor mementa nanti kita ki thong ki bahmat do ki bang banangkong kadai ban but dia ni ki ba iba David ila bu chakmat ki thong ki badai bai la bu bagi pendep kita ki basa ke baar ke ban yo ching sechar khadar ke khoj ber ke balai ke bangi hap perkhat bha ya ki khna samla ki balanang la start bangin la kumno ban aikam ajam yaki ban create employment la dadai direct kum ka hak badai ber government na hakanu korkom ki benta ki prepare ki bangai la ban le ban yo ki kilat ki kam ki jam nang kamata ki nongsong snong jongka constituency jungi ka morkeneng constituency ki mat pasateng chung debet ki labun bha ki bon ki proposal ki labun pok snong ki thau ki don ki chaka ki ba leset karong dum pat poi ki kali rum mla banya habya ki four wheel banya teng sakut ki hab cross ki wa bat kumta ter ki don bon ba ki ba ladangi hab page banya thiar banya thai ki bon bha ngimla ban hangni por borok ban patai ka ju hangni por handai ki don chibon ki ba ngi hab ban le nomor chibon ngi doi ki dang don ki chingduna hangni hangtai
kiba ngihab ban penbet ban penbiang ringkat ba kecing trei kam lang bat upai ba iet kejungi kadau kolong ba ngadon kemensi mat syakri upai ba nomor ngala imala he lasan hagdia ke konsumsi ba iet jungi ngitip ha yaki jinge kecing sitom haki iria kejungi bat hachu ke poru kejing chania kabadon na ki nongbot ki ba yadon lang manla kapor bat kumjur ki ba ya kaba maki kisania teli telan hanga bat ki bet yang ban long nong mi kmat ban simbuchli haga jaga jong iba David Nongrop lead David Nongrop Satu film je nomor ba benda kumjong lo kinembut kongres adu katno betal nak di jongga blok kongres ki bekerja ni hakani por ngamla ban patai pi kanu bantangi ki kerjaan nga handai pitep bat pi kini baro ki badon hangni ki dei nak liang cuki kongres lut ki badon hangni hakani ko por ka bamenta kini ngi wan tang dia tangkat ban la ban dia don lengkat lang bat nga handai ngi lai bah ka tu meeting ke bala dep hakini kisgi ki badon hang tu ki dei tangki nong trei chungki kongres ki bedon ban ngi ngatrai kasur kala suthu ya lor kata bakat nu ki don rengkat ban nga larang asyat kala kim ke kongres parti kam numdai ban pediang ka application ko jonga kecing pediang ka application jonga kamud ngadang long bobit bangala ban apply ka tiket mengkeset kala ke kongres ya pi kan ya kata baro ngila tip ngila kren ngatrai la bun sien ngaki paiba un batai hi un bisar halor kata kajing ye kecing chania kalong bokosong tam ban ngitip ban ngisngo kasur ban dei nak ta kadau ba bobon balang paiba widon kat banai kecing kersan nakam ta jonga I, Shri Ezron Marwan, having been nominated as a candidate to fill the seat in the 13th Maureen Penang Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kawehi ka kathong kalong ba mo masuk kun mau ya perlok lajong belaklat no ba debet ujui di sekolah tik kiai ki ba mau ula bu ula pengkre wa hiban pendap penhun ni perlok lajong ndai tu perlok ndai ula dei ba hieng jong ni ru te kawei ka badan kam kathong ko ba shau pai ba kum ka khnam hi ka khnam ka don ni ka nongrem ko pas kem kebeningkong kedai katahi ba kat ni kejing sasat akan nika jela kejongi menta hak badai ba dingkong kedai kekam kejam hi kekam kejam kedai ba sasat tam menta ke ba kibriu kimat akan kejing em khantam hau neu badan neu klam jingpang dia menta ke nika employment ke bakta ba yangi menta kalong ba nakadau beningkong konstituensi kedai kepa bon unong rem ado 80 to 90% kiba im pok konstituensi jong khalai maru peneng kibun kiba im nak barep bat ngai iru baka kta kani kepala kasngi angte pok konstituensi kedai nak dau ba kani ke rep kriang angte pasya kta jubor ba kani klam hak ba mentah tigibun ki gimat ki bangla keren bat kebakong santam kebakta bah mentah kadai ketu ketawai sbo kebala khang da sarkar kongres haus nam arjar katsau tiga tu kebala akta bah yak pai ba nong rep ha ketiga tanjungi bat dakum nukum nginele bani kun persya mentah dakum nukum ban pelaj no tang kelaisen jong kenika ban yo no ban thiet igini kitawai sbo namar mentah kejing duna jeng dawai sebo adu kata habak nong rep kimat kejing dawai sebo bisang dortang kedi pi ke prospa ke kendai spa
mentah haptiet adu arhajar buruk sebenarnya tikan ni kadi ka wei ka lenti ka ba upaj jong ka maur kene konsensi utrang namar ba ka wei kadi ka ba kata ka employment ka ba kata namar ba hadu mentah umdan ka lat ka banyarap na kaliang sarkar hang bade kinong rap namar ba kinong rap hadu mentah ki kaang kayo umdan ka bati kena usembay umdan bati kena kasbo rusya khang te syai kan kinong rap bapri kenya mo kin let ban kamai khamtam ka jing sakta ban niu yang jingpang kebaar pat ang badai bat ka e ka bangan let ban pensyai supat ba kalai berkata ba ngin let ban pensyai ban ai ru kata ka jingkermen ni pat ba bakum ka khnam ngiwan ban pensyai supat ba halo kanong rem jongka ka badai kata ka thong bangila jubu no kapor kapor ka baningkong ka de ka health baar ka de education lani ka puli puthi balai ka de kata ka yo ka kot mo haban kentiu ya ka sengkam sengjam ka basau pat ha ka badai bat kumnu ban pet ya kita ki mo ki an ki kanun ha badai bat emlang salang kanang bakini ki jing te lakam jungi menta mo ka jing sat nyon mde jing sat te lakam ka jing sat nyon di dor personal ka jing sat nyon jungi breu pok bordar area kasi ini kita berfat ki badai pardo personal jungi ki sakta kani berfat kan latnyo bat kebak hadu kalong ba ka khnam kan kwa ban long kanuksa na kabenta ka pateng ka bansawan kata ka di bukong santam na kabenta ki niki benti bakom ka partingin ya cepat ndai boong ba jiet ki lada jiet long no umbangi ngi kedo henry long hoi kibun parlok mo ki badan ki pat parti rengi pat kumkikan didet ki bala jutre ki melang salang ndai tang menta ngalak tre ke melang salang madu snem arjar ar ti menta next year le lak jan kot ka arpo snem bang tre ke melang salang ti abang ong ba bang ipet kita ki parti ngi analyze lot mo ya jinglong jingman jongka namar balai baningkong kumon chuong no kata ke parti ke ba nga kwa banlet hatu kei kanong rem jongka ke balale na kumta ke melang salang kei ke ba upat ba ukren kei gijing no senyang jong kata ka parti ske melang salang bat kei gijing mento jong pat ba bala yo da jingdon jong kata ka parti ti kita ki analyze ko balong ba ngasyam ba hadu mentahi ki pat ba ki keren baka khnam oh kade ke parti mo parti jong kitrai jong ni tang ba kei kanong rem baka yen galong baik lor ka jing sisa namar ba hadu mentahi kei ka ba ma ba yingi ka mentah kani ka jai mreu jungi kalong ba kajing sisa mentah ban keren ni kajing sisa la ima kajing sisa imat ban keren mental along pop kata di kadau ba jong jai benreu mentah ngisong siir ngisong ti ngisong siir ngitin wala dang ngisong jakala jong trei kamru ndai dak ba trei hok ndai bedak ba im hok ndai dak ba ya la ilut haja kala jong perhat ki kajing sir hadu kata-kata mentah ka kenti tingam tip hadu kanu pat ba usngo usngap ya kani kajing long jing man jong kani ke partai ha kani kenti ka ba mentah dan bok di baret ini kumu presiden jong ke-6 ban pensyai ki assembly ban ya nia ban ya tainia halor kijing jong gajai benreu ha ka ba gajai benreu kumenta kenti kamat Henry ban keren ni kajing sisa PE assembly kiwo dong kiwo nia kimpedia kila pet mala ombaong no ningentip kitip ni kimtip ya kata tambah sisian bak keren halor kajing sisa dai ki men ya keren dai ki ben snokti nomor baru ki kan ki MLA ki badan mentah kan ka hakni ke jelabar khoj ladaki ki berkhat nak mentah ka melang salang kita ki mendatai ni ala dawan ra ya ke subjek ke ba kata ka ban kentiu ya ki melang salang om ken men wo dong om ken nyon wo nia namar hak bakut hi manu ba penyang ya ki upat ba bad upat ba udon hok ban keli upat ba udon hok ban keren ya ki nak mentah ban kentiu ki melang salang tika jing susi kalong ba rit ba pli marway kataru yang scam la kanong rem ba in ai ya upat ba ya kajing don kam mde ya kajing kwa kan ma bai kata di kanong rem ka bak nam ka ya namar balai hadu menta kiwi kila ban ai upat ba kat kung kajing kwa kan kwa pai ba ai lon henry ka kajing don kam upat ba par hadu menta mla pentrekam
kata ko we kadai ka ke ba ngisutu bakla ba nadu man smaru abang alek benelap election bun ong ta o dale cita habra kata berni bisa dele ong ta habra kata trok bisa i Henry kadai katakan aba pilek da kanong rem syok pajba i aba pilek da kanong rem syok pajba upediang teka syong katakan pilek da ka ada kanong rem jong pika scam pajba li upediang be Henry hadu menta bun ki brio kilek klem nong rem kilek baik unta ke menyalap ke election ki pengkelab ikung kowe ka area of business kemde ke area ka ba ka area ka ba kentang ka ba ka jaka ka ba kentang ka ba mo ka ban kentiu ki emlang salah ka khnam mde tangau ba dal bot nangrum mo angis kem kedang mi kiwe du bu bai ba uni bet kham tam yang ni ka maru keneng constituency habari ni ba election kumaila kulari candidate ba in budin ya ke ka ba David nangrum bila perlenti mana bar sistem ti numla ahi ban kimin ti sibo nomor sa nai tili sistem semala ban ei tidak sistem ti kalong ki ba ipor balingkot ba politician yang ngit scam ba Esron in le la ka jong kamram in ai ki chania khana pai ba kini ban bisar ba ini sistem khana ki la ban ai pat karai ya ka arjar ar fulai ke jikli jong pi kalong ba yo mangale persya sarkar Henry ngako ban bu ke jingkli kham tam ki pai ba jong ka constituency maurin keneng makin ai kini kijing job iba Esron hani kenti yuan ban terwa nginwan banyalap sakeleng jong constituency jong kemaurun keneng kin mau nginwan banyalap da kanong rim ngimdon pisah ngangit scam ngilai i bakiwi banyalap da ka pisah ka bang i sau punai teli kisnem ngimdon ke kijing onong ni i hak sansyar kadaru la sansyar manu bala puni ostit manu ti kawai ka bang ko ban keren basai ka khnam kami yang menjalak persya ya kita ki para kertong bon ban terwah syakan unu collection nrengi yang persya ya kata kajing ban jong kajing ka kerdu jang kun samla kaduk kepala ban ya kawai boy kolong yang long sem ka economically kala kata plat ya kejela ka ba ko kan mau di way kentin nong way ka boong ba the poverty is not that we cannot provide the needs of the poor but it is because we cannot satisfy the rich. Jadi halor ta kanong rim baka khnam de goile persya sarkar ngi go khnam de bekeren du por open khai ka khnam du arjar ar marang idon opposition nang idon ruling idon marway nang idon spongut ngin keren be jaga jikisa namar lapan kan mau ba ya ka khnam lapan khana ki issue ngi kwa ba life flight lagi sedam hadim lapan khai ya ka ngambut hadim lapun ya ka khnam hapo jong ki issue la khai ya ka ba omsyu pengin penkut ya ta ka omsyu pen beteng ta jeki tangapo suruk ringi no kaman pen ban beteng je ki hapo ka assembly hapo parliament hapo district council pada borok ki dorbar jadi lor tak nongrim da ka basai nginum ka khanam mi kanum pulut ka por banyale persya ya ki para kertong hendri kalong ban pen sutu ha ka bangin kumlung nyala ban kentiu pan da ka bangile persya ya ki jing duk namar ba pi ko wi galenti kalong ba upai ba ude ban sutu sau khandai tali ki sinem ngidon hei manta kumlungin rakhi ni kesan pu sinem kalau ngomong ban pediang ngaku kan ke basai ya kongres ngada mat bon teligi senam ya ke NPP ringkat balik tagi perlu ki bekerjaan ke NPP wat mengaruh bekerjaan ringah keren ke jingsya tang gawe ngaku abanong kalau bakin bisar bah tang lai senam tam mentakat ni ti ngangit kami pai ba kinum benut kani ka kenti si kenti pai ba mau keneng konstituensi ken subha ban ai ke jing job iba Esron hoi kapor kelingkot ngin mlak balik kuy kuy gayeng Henry ngangit kam borok ki ku abani thu iba Esron Henry tu ai ke jing job in pini thu ya pi pat dah kamu tentang konstituensi yang kesetiaan di Borokoi. I, Master Arvind Kam Karsoman, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 13th Mount Lang Legislative Assembly or Legislative Council, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Nak mentah ke by election hi ke thang hi ke
kejong aku kandidat kelong banirap yu pajba bat ban pendap ru ikam kabasa kaba iba David nongrum ila no steng por mo te na banta pat jong ka state by chance lada ngapoi ka thong kadun ka appeal ka jong apat kaba gidon ki issue pat kaba ngakwa ban penpau nam ta ka state banta ka ri ba ka jai pendre ka issue kaba ngakwa ban pau na banta ka state hi kelong ba ka ban kong kelong ba kadai sepang ke infrastructure development kaba hakan ni ka juk jungi mentang idon kambha kawe lingba kan ni infrastructure development kanirap iki babun hagi babun kilang kan ngetiu nadu ki samla ki bala ada pulih putih kini yo ban kini yo hakam ka jam plus hagi bagi bentah kaliang ki yo ka hat kaliang kanu ka bentah idon kambha wat ka baar pat nakwa namar ngilayu kat itu ki por bon hagi MLA jungi ki minister khasi jungi kim perjura kini ki isu ka benengkong kaba ngamtip na ginu gitaw ndai nagalang junga la ngapoy ka thong ngakwa ban appeal ling ya kan ka reservation policy kaba 4 judan bari beres menoro te nagalang junga ngskwa la ngapoy ka thong ru ngakwa ban nagalang ka government kan simkhia bagian update ya ka namar ha jing ya junga por ngidun kam ban update ya ka reservation policy ni ko ban kren bat pi mentana marba baru ketang im jui pi ba pimi si kampat ba pimi kesan mentah kan ka by election nak ke daw hagjing sya ndai bangami kensan te namar bangandai mensuang la jutre kam sang halang ha jutre kam snong bat hagju po namar hagjing tre jonga ngatre kumnas namla banimi than sistai namar hagjing bisi ke kam te let's say phinom ithu ithawinga te to nang ni sekmat ngilap ni ithu pat ling bagai jingmi jonga ko kumne nam ta kamar kuneng konstitusi hi keban kong kelong ba keban kong hi kemot bangi kintiu hi ya ka bha ka met jong pai ba bangi ni rap ha ka khia ka son jong pai ba bat ka baar ka ba idon kam kelong ka kot ka khia namar kum belong mentah mor kuneng konstitusi idon tangbon gi jing duna ha bai dai ba keleng kot khia kum nga kum badai breu jong medical bawan nam medical tenga don ga jigit khle bat ngakerman ru bana ni sikmat nginla pun orlong ya kata gajing temu tengah nakaleng jonga confidence bet ban yakun te namar ha gajing yakun te gedon higaram ke job ngimtip ka song pat ba namar ba kumbelong himenta kipat ba kitip kum do banjet da kanu rem diau no breu ba ikop ban bangin pa sa assembly bat halor kini kinong rem ibang lada batai mena te kini hiru ibang akwa baniat sikmat nakaleng jonga ngamtip kat ngong kebor sung thu jong pai ba handai ya ka ega bangadon ban pensiai pai ba kumta te ai ba ki pai ba kin simpat ya kata darai